Usnam thamai besuk bakmania pi baro haba wan usnam thamai shibon ki bangi jupar khat ban le ni thiet ki bathamai hato ni jupar khat ne em pade ban em ka jing em ka bathamai watla shibon ki bathamai ngi yo henry ka jing em klem ukres kalong ka baleno ai kin mau hakaba menning kong kadon ka chinga dei ka bachan e ublei bat ubriu henry namar kapom lapanya klat no yakani ka jinga day hapdeng ublei bat ubriu kaktien ublei ka ong namar baro kibriu kila lepop bat kila do le no e yakaburam ka chong ublei bat ka bainong kapop kalong ka jingap henry ublei ula yet kata ya kaperthe ula it no yalau kuan bla kamarwe shakani kaperthe lakha yu jisu shakaperthe bat katpa udang don hakaperthe ula le shibon ki ula yalam shapang ka hima ki beneng uda penpet ya ki bamatla upen ya yu bat ko upen tegen ni ki basongsi ban wat ban pen empat ya ki balayam bat bon ki bayaro ya ujisu bat pedang ya u kum usim bat bon ru ki ba ben ki ba isi ya u bat hadu ban penyap bat sa nar pna ya u ujisu ken usha halor ke ding pna namar kipop jongi banyo ban penem yangi uket ya kipop jongi halor ka ding pna bat ue ru ubanget ha u on om chochu henry unyo kaching embam chukut kaching ai ublei kalong kaching embam chukut da ukres jisu umba utrai jongi kumta haus nemba thamai tungin trang banyai em kaching embam thamai ha ukres jisu bat dei tang lingba jong u ngin yo ya kaching embam chukut namar da u ken lawan ra biang ya kaching dei ublei bat ubrio to ken mentang ini dwai lang bat nga bat ngin pan bor ya kaching pen thamai bor ke jong blei ha ukres jisu tungin ya dwai kpa jingi bahab neng tra jisu ngi soban ai ngok ken ko tra ya kaching dalam dari ka ke jong me ni sngi ki benai ki balalet no ken ko tra ba hakani ka por ken ko tra ngi dwai kaching pechai bor ke jong me hauni usnam ba thamai ban sawan bengin la ken ko tra bengin em ka ta kaching em ka bat pen so bhai me bat pen chai bor ken ko tra ngi bengin la bengin le kemen le risa kemen hame ken ko jeme jisu nong penem bat no sius pa ngi dwai pan ai ngok ni baro amen tungin pen thamai la ka jong kaching em ha ukres bye bye